Shikin hun ki hati Khlaw ki lawan penjulor ki South Tylli ki Iing jong ki Nongrep naga Thain Nongnah Southwest Hills District bat kat kum ke jing thu jong ki Nongrep lai thu bakani gadi sin ka balai be ki hati Khlaw ki lawan hiar thma byang ban pinjot iki marep bat ki Iing sam jong ki kani ga jingja kala ja khat lai terik mentau benai ha ka ba shikin hun ki hati Khlaw ki la pinjot ik South Tylli ki Iing basa jong ki Nongrep ki badai na Thain Nongnah ha ka wei ka Jaka ka bala tip kum ka nong I jingai ka ba ha pa po ka Thain Nongnah Southwest Hills District hadu ba ki Iing ki sem ki la praling khot ling khai na ga jing pinjot ki ni ki hati Khlaw halor kani ka jingja kat kum ka jingyo jing tip ba kam shim la don kanu kanu jing mensau ya ki brio na mar ba ka jah ka por min mit ba atat ru ba ki brio ki dang lek phai shala ki jong ki ye halor kani ka jingja ki pai ba nong rep ki la kan tu ka tang wildlife ka pa ya day ban pej halor kani ka binta ba kan le a halor kani ka mat bat kila maham bala dagat nat ka dang yai peteng ban le sting kumbalong hakini ki snam bala le na ka liang ka jong ki kim ban si ban shim no ya ka an hala ka kti na mar kumba ka long menta kim no shot wat tang ban le shabri shabsa na mar ka jing don jong ki ni ki hati Khlaw kiểm chặt nó lợi cái đâu aduk menta bangi sengau ban karpat nak liang jongka Swkhd ba kahable ba kadai ban hab ban le ai nak menta kini kenang ba kam kanomlong ka jing ab jing ma nak menta bajungi kum kinong ra